Nga dap da ka jingsngewkmen bad da ka jingsngewnguh ruh ïa U Blei kane ka por kaba mynta, ba sa shisien pat nga ïoh ban ïakren bad phi lyngba kane ka ktien kaba im kaba don bor ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka ktien kaba im, ka ktien kaba don bor, ka ktien kaba pynkha pat ïa u briew. Ai nguh ïa U Trai ba ngi don ïa kane ka ktien. Te kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngan kren, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ïa phi kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi, kiba don hangne Shillong, kiba don kylleng satlak kane ka pyrthei, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba nga ngeit ka jingpynshlur jong U Trai kan wan haba phi ïohsngew ka ktien. Namar kane ka ktien ka dei kaba la pynshlur da U Mynsiem Bakhuid. Kane ka ktien ka dei kaba la pyrsad da ka bor ka jong U Blei. Bad haba phi ïohsngew, phi ïoh pdiang ïa ka bor, ïa ka jingpynshlur ka jong U Blei, ba nga da ngeit kane ka ktien kan da long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka sngi haduh katta katta. Te kane ka por nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei, ba kata ka long na u Ezra. Nga kwah ban kren na kane ka kitab jong Ezra, ka lynnong kaba 7, kane ka dkhot kaba 10. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Namar u Ezra u la buh ha la ka dohnud ban wad ïa ka hukum U Trai, bad ban leh ïa ka, bad ban hikai ha Israel ïa ki aiñ bad ki jingbishar. Phi, kane nga da sngewtynnat palat ïa ka jinglong ka jong Ezra. U Ezra hangne u ong ba u la buh ha la ka dohnud, u la buh ka dohnud, u ong nga kata nga dei ban leh. Ba kata ka long ban wad ïa ka hukum jong U Blei. U ong nga la kut jingmut ba ngan wad ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei ta u da wad shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ym tang kata, ka ktien jong U Blei ka ong ne ba un wad ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban leh ïa ka. Ban leh ïa ka, ban wad ïa ka ktien jong U Blei, ka hukum ka jong U Blei. Bad ym tang ban shu wad ban shem, hynrei ban leh ruh ïa kata ka hukum. Bad ym tang kata, hynrei ban hikai ruh ïa kata ka hukum. Ban hikai ruh ïa kata ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingbishar jong ka kein. Te dei ta nga da sngewnguh haduh katta katta ïa ka jinglong ka jong u Ezra. Ka jingkylli ka long ruh, hato ngi don mo ka jingangnud kum u Ezra? Hato ngi don mo ïa kata ka jingsliang? Hato ngi buh target em ha ka jingim ka jong ngi ïa kaba ngin wad shisha ïa U Blei, ban buh ka dohnud nga dei ban wad ïa U Blei? Te kane ka por kaba mynta nga kwah ban kylli, ka dohnud ka jong ngi ka don haei? Ngi wad ïa kaei? Ngi wad ïa ka spah ka phew, ngi wad ïa ki briew, ngi wad ïa ka jingkyrkhu jong kane ka pyrthei ne ïa ka jingdonkam jong kane ka jingim ne kaba ngi donkam man la ka sngi, kata ka bam ka dih ne kaba kum kata ka bylla ka sngi. Hato ngi wad ïa kata ne ngi wad ïa U Blei ne? Hato ngi wad em ïa ka ktien ka jong U Blei? Hooid, ka donkam ïa ngi ban wad ïa ka bam ka dih, donkam ïa ngi ban wad ïa ka kam ka jingtrei, hynrei kaba kongsan eh, hato ngi buh ne em ha ka dohnud ka jong ngi ba ngin wad ïa ka hukum ka jong U Blei, ban wad ïa ka ktien ka jong U Blei, ban duwai ruh ba U Trai un ïarap ngin shem ïa ka ktien ka jong U Blei? Bun sien ngi wad ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi wad, ngi pule ruh hynrei ngim sngewthuh, ngi pule hynrei ngim shemphang, ngi pule teng teng kam rung, teng teng kam shai, teng teng kam long ei ei ruh em. Hynrei u Ezra u ong, nga la buh ha la ka dohnud ba ngan wad ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la buh ha ka dohnud ban wad ïa ka ktien ka jong U Blei. Hato ngi wad ne em shisha ïa ka ktien ka jong U Blei? U Ezra te u ong, nga la buh ha ka dohnud ban wad ïa ka hukum U Trai bad ban leh ïa ka. Ban wad ïa ka ktien ka jong U Blei, bad haba shem, haba ngi sngewthuh, haba ngi shemphang ïa kata ka ktien, ba ngin ïoh ban leh ruh ïa kata ka hukum U Trai, ba ngin ïoh ban leh ïa kata ka hukum ka jong U Trai. Bad ym tang ban leh, hynrei ban hikai ruh ïa kata ka hukum. Bad haba ngi wad ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin shem ïa U Blei. Namar U Blei ym dei ba ngi leit wad sha lum sha wah, ne ngi leit wad shapoh sha temple ne sha ïing mane shisha. Em, U Jisu u kren sha kata, u ong ba ki nongmane kiba shisha kin ym mane shuh ha utei u lum ne ha Jerusalem. Hynrei ki nongmane kiba shisha kin mane ha u mynsiem bad ha ka jingshisha. In spirit and in truth. Ba kata ka dei ka jingshisha. Ba ngin ym leit wad sha U Blei sha lum sha wah ne shano shano, shaba ki briew ki ong, lane shapoh temple ne sha jingïaseng lane shano shano. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei em u don ha kata ka jaka kaba phi shong, bad haba phi wad ha kato ka kamra, lehse phi wad ïa U Blei kane ka por, phi pang ka mynsiem, phi pang ka dohnud, phi don ka jingpang, phi don ka jingshitom, phi don ka jingeh ka jingim jong phi. Lada phi shong ha kato ka jaka phi wad, lehse phi don ha ka dukan ha kane ka por kaba mynta, phi sngap ïa kane ka jingkren ka jong nga, bad ka don ka jingkit kaba khia ka mynsiem ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi ba katba phi nang peit ïa kane ka program, peit haduh mynta kut, hadien nangta sdang ban duwai. Ha kato ka dukan ka jong phi ruh U Trai u don. Ha kato ka jaka ba phi shong, U Trai u don ha ki jaka baroh. U Blei uba ngi shakri u dei u omnipresent God, lane uta U Blei uba don ha ki jaka baroh. Ba dei hangta lada phi wad ïa u phin shem, lada phi wad ïa u da ka dohnud baroh, phin shem beit ba u Ezra u ong la buh ha ka dohnud ka jong u ba dei ban wad. Nga dei ban wad ïa ka ktien ka jong U Blei, nga dei ban wad ïa ka hukum ka jong U Blei. Bad ban leh ïa kata ka hukum. Ym dei tang ban shu wad. Hynrei haba ngi shem ïa kane ka ktien, haba ngi ïohi kane ka ktien ka jong U Blei ba ka dawa ban leh kumta, ban leh kumta, ka dei ïa ngi ban leh, ka dei ïa ngi ban shu pynkohnguh beit. Ka dei ïa ngi ban shu pynkohnguh beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, buh ka thong ha ka dohnud jong phi ba phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga ju ong ïa kata, nga ju pynshlur ïa kata mo. Ha kane ka Baibl ka don 66 tylli ka kitab, nga kwah ban ong ïa phi, na ki 66 tylli ki kitab em, to ai ba phin wad ïa ka ktien ka jong U Blei. Kam donkam phin wad haduh ba sdang haduh kaba kut, phin lah lut, ym dei, ym lah hi ruh kata, nga tip ïa kata. Hynrei at least phi lah, ne kaba khyndiat eh kaba phi lah ban leh ka long, pule ïa kawei ka dkhot, pynlah kawei ka dkhot na kawei ka kitab. Kawei ka dkhot na kawei ka kitab. Bad lada phi pule kawei ka dkhot na kawei ka kitab em, bad lada phi la lah kawei ka dkhot na kawei ka kitab em, kaba mut hi phi la lah 66 tylli ki dkhot na ka Baibl. Bym dei tang ban shu lah, ym dei ban shu memorize kum uta u tuta, hynrei phi hap ban sngewthuh ba phin wad. Kane ka ktien ka kren aïu? Kane ka ktien ka mut kumno? Kane ka ktien sha ka pynshai kumno? Bad ka dei kata em, haba phi thrang shisha ban sngewthuh em, U Mynsiem Bakhuid un hikai. Namar u nonghikai uba triem tam, u nonghikai uba khraw tam, u nonghikai uba lah ban pynsngewthuh ïa phi u dei U Mynsiem Bakhuid. Te dei ynda phi thrang, phi sliang, phi wad, ka Baibl ka kren shai kata, phi wad te phin sa shem. Te dei ynda lada phi wad, phin shem ïa nga, ong U Trai. Bad dei ynda nga shem ïa kata ka ktien ka jong U Blei ruh mo, na u Jeremiah u ong kumta, Jeremiah lynnong ba 29. Kane ka dkhot kaba 13 ka ong kumne: Ba phin wad ïa nga, ba phin shem ïa nga, haba phi wad ïa nga da ka dohnud baroh. Phin ïoh shem ïa nga, ong U Trai, bad ngan pynphai noh pat ïa ka jinglong mraw jong phi, bad ngan lum ïa phi na ki jaitbynriew baroh, na ki jaka baroh sha kaba nga la beh noh ïa phi, ong U Trai. Bad ngan wanlam ïa phi pat sha ka jaka kaba nga la pynring mraw ïa phi. Dei ynda U Trai u ong lada phi wad, phin shem ïa nga, U Trai u ong ngan pyllait mraw ïa phi. Dei ynda em, lada phi shem ïa U Blei, haba phi don ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi, phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka ktien ka ai jinglaitluid ïa phi. Kane ka ktien ka ai ïa phi kata ka jingthymmai ba la pyllait luid ïa phi. Shisien phi don ïa ka ktien jong U Blei, ka ksuid kam lah ban teh ïa phi. Phi don ka ktien jong U Blei, ka jingsngewsih kam lah ban ktah ïa phi, ne kam ban teh ïa phi. Ne kata ka jingbitar, ne kita ki bor, ka jingdum jingïaleh baroh kam lah da lei lei ruh ban teh ban khum ïa phi. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa U Trai em, phi ïoh ïa ka jinglaitluid. Te dei ynda u Ezra u la buh ha ka dohnud jong u ba u ong ngan wad ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ym tang ban wad, ban leh ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Bad ym tang kata ban leh, hynrei u ong, haba nga la wad, haba nga shem, ngan leh ïa kata ka ktien, bad ngan hikai ruh ïa kata kein. Ngan hikai ruh ïa kata, bad ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Dei ynda nga sngewbang ba une u briew em u ong, dei tang ba ngan shu sngewthuh ha lade, hynrei ba ngan hikai ruh ïa ka ktien. Bad ban hikai ruh ïa ka jingbishar ka jong U Blei, ban sngewthuh ïa kita kiei kiei kiba U Blei u kwah ïa ngi ban leh, bad kita kiei kiei kiba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh, bad ïa kaba sdang bad ïa kaba kut, ïa ka jingbishar ka jong u kein. Dei ynda em, sngewnguh ïa ka jinglong ka jong u Ezra, hato ngim long mo kum u Ezra, hato ngim don ïa kata ka jingangnud kum u Ezra? Dei ynda nga kwah ban ong ïa phi, da phi lah kawei ka dkhot na kawei ka kitab, 66 tylli ki kitab ha ka Baibl ki don, bad la phi lah kawei kawei, 66 tylli ki dkhot. Nga ngeit phi lah 600, la phi lah 66 tylli. Ba nga ngeit U Trai em un ai bor ïa phi, U Trai un pynshlur ïa phi, U Trai un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Ba phi wad phin shem beit ïa U Trai, ba phi shem phin ïoh pdiang ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ka jinglaitluid. Phi ïoh pdiang ïa ka bor, phi shem ïa ka ktien, phi ïoh pdiang shai kata ka atiar kaba kham net kano kano ka waitlam arliang syrti. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka bor ba lah ban pynngam sha ki khleng, ki mat, kita ki shyieng ki jong phi. Ba shisha kiei kiei ki bym lah shuh ban ïohi da ka khmat ne bym lah shuh ban leh da ka bor briew em, ka ktien ka jong U Blei ka lah ban rung wat sha kita ki jaka. Ban bishar ka jingmut jong phi bad ka jingthmu ruh jong ka dohnud. Phi don ïa ka ktien, ka don ka jingbishar, U Blei bishar ïa phi. Kane kaba dei, kane kaba lait, kane kaba phi hap leh, kane kaba phi hap ban kyntait. Ka ktien ka jong U Blei ka bishar ïa kata. Bad ïa ka jingthmu ka dohnud, ïa kaei ba ka dohnud jong ngi ka kwah, ka ktien jong U Blei kan ïalam. Ïa kaei ba ka dohnud jong ngi ka pynrem, ka dei kata ba ngi hap ban kyntait. Te dei la phi don ïa ka ktien ka jong U Blei em, la don lypa kata ka jingbatai, ka la don lypa kata ka jinghikai, ka la don lypa kata ka jingsneng, ka jingpynbeit ïa ka jingim jong phi. Te dei ynda kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, lada phi la shem ïa ka ktien em, kum u Jeremiah u ong, nga la shem ïa ka ktien jong me, ba nga la bam ïa ki, ba ka ktien jong me ka la long sha ka jingkmen bad ka jingshah kmen ka dohnud ka jong nga, bad ba la khot ïa nga da ka kyrteng U Trai ki paid. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi, ïa phi don ïa ka ktien jong U Blei ka don ka jingkmen, ka jingshadkmen. U Ezekiel 33 u ong, U Blei u ong to bam ïa kane ka kot. U la ai ïa uta ka kotkli bad u ong to bam bad pyndap ïa ki snier bad ka kpoh jong me. Bad haba u la bam ïa kata ka kotkli, kane ka ktien ka jong U Blei ka kotkli. Te kumta kein u la ïoh mad ïa kata ka jingthiang ha kata ka mynsiem, ka jingthiang ka long sha ka ngap, u ong. La pyndap ïa ki snier bad ka kpoh jong u da kata kaba thiang kein. Haleluya. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi, phi don ïa ka ktien jong U Blei, phi don ïa ka jingthiang. Phi don ïa ka ktien jong U Blei shisha, phi don kein ïa ka jingkmen, ïa ka jingshadkmen. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por mynta, nga kwah ban duwai. Nga kwah ban duwai phin don ïa kane ka jingangnud, ba phin thrang ïa ka ktien jong U Blei. U Jisu u ong, lada phi pule ruh na u Ïoannis ka lynnong kaba 6 dkhot 27. U wat trei minot ïa kata ka jingbam kaba jot noh. Ïa kiei kiei kiba jot noh, u wat trei minot tang ïa kita kiei. Hynrei to ai ba phin trei minot ban wad ïa kata ka jingbam kaba ïaisah sha ka jingim bymjukut. Kaei? Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Namar kane ka ktien ka dei kaba U Kpa u la pynskhem. Da no? Da U Jisu Khrist kein. Kynmaw biang sa shisien kwah ban pynkynmaw ïa phi. To ngan pule kane ka ktien mo khnang ba phi lah ruh ban screenshot lehse ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por kaba mynta. Wat trei minot ïa kaban ïoh ïa ka jingbam kaban jot noh, hynrei ïa kata ka jingbam kaba ïaisah sha ka jingim bymjukut, ïa kaba U Khun u briew un ai ha phi, namar ïa une uta U Kpa U Blei hi u la pynskhem. Phi, U Jisu u dei uta u ktien ïa kaba U Kpa u pynskhem. U Jisu u dei u ktien jong U Blei, une u dei naduh mynnyngkong u long u ktien, bad uta u ktien u la don Blei, bad uta u ktien hi u dei U Blei, bad u dei U Jisu uta u ktien. Ba phin kynmaw ïa kata, ba U Jisu u long uta u ktien em ïa kaba la pynskhem da U Kpa. Phin da pule na u Mathaios ka lynnong ba 17 dkhot ba 5 ruh. U Kpa na bneng em, ha uta u lum jong ka jingpynkylla dur em, U Blei U Kpa u ong, une u long u khun jong nga uba nga ïeit, nga sngewbha eh. Te phin sngew ïa u. Sngew ïa no? Sngew ïa U Jisu. Namar U Jisu u dei u ktien jong U Blei. Sngew ïa u kein. Te dei tang ngi hap ban sngap ïa ka ktien jong U Trai. Ngi hap ban sngap ïa kane ka ktien ïa kaba ngi pule. Bad dei tang nga kwah ban duwai ïa kane ka por ba phi la shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Trei minot ïa ka ktien ka jong U Blei, pynriewspah ïa ka mynsiem jong phi da ka ktien jong U Blei. Pynlang khyndiat pa khyndiat, khyndiat pa khyndiat. Nangne khyndiat, nangtai khyndiat, u lain pa u lain, u lain pa u lain. Pynlang shibun, bad phin riewspah ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem. Phin ïoh diang ïa ka bor, phin ïoh diang ïa ka jingpynshlur, phin ïoh diang ïa u Mynsiem Bakhuid ruh. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me. Nga ïoh ban kren ïa kane ka ktien ha kane ka por kaba mynta. Ba ki khun jong me ki sngap ïa ka ktien, ba kane ka ktien kan long jingkyrkhu ïa ki, ba kin long shisha ko Trai, ba kin buh ha ka dohnud naduh mynta ka sngi, ba kin wad ïa ka ktien ka jong me. Bad Trai, ym tang ban wad, hynrei ban leh ïa kata ka ktien, bad ban hikai ruh ïa kata ka ktien ko Kynrad ïa kita ki briew kiba donkam ïa ka jinghikai, ban kin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh ïa ka ktien, ba kumjuh ïa ka jingbishar ka jong me, A Blei. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa ki khun ki jong me, ba ki la sngap, ki la ïoh diang ïa ka bor, ki ïoh diang ïa ka jingkyrkhu, ki ïoh diang ïa kata ka jingkynmaw ruh, A Blei, ba kin kynmaw ïa ka ktien. Bad Trai, ba kin wad shisha naduh ka dohnud baroh. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Long ba la kyrkhu ïa phi kane ka sngi, ha ka trei ka ktah, ka ïoh ka khot, ka kam ka jong phi. Ba la kiei kiei baroh ka phi leh, ngin ïohi ba ka kam ba ka jong U Blei. Wad sha U Trai. Phin ïohi ka ktien ka jong U Blei, ka wad sha ka hima ka jong U Blei, ka hok ka jong u. Kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Phi la wad sha U Trai, phi la wad sha kane ka ktien, phi la wad sha ka hima ka jong U Blei, ka hok ka jong u. Kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. U Trai un ai lang tam kham bun ban ïano ïano. O shisha kham bha ban ïano ïano, un ai lang tam ïa phi. Nga duwai ha kane ka sngi U Trai un kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Khublei shibun. Ïaroh ïa U Trai. Amen.